khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Rangbah Shnong ka shnong Umblai Hima Sohra, u Bah Jilen Sohtun, ha ka 31 tarik u bnai Naitung 2026, u la mih shakhmat ban pynshai paidbah halor ka jingkynnoh u Bah Wellborn Bynnud pyrshah ïa utei u Rangbah Shnong ka shnong Umblai bad ïa ki paidbah nongshong shnong ba die ïa ka jaka ba la kam jong ka hima. Ha kane ka sngi la don ryngkat lang u Sekretari Shnong ka shnong Umblai bad ki dkhot ka shnong kiba la mih khmat ban pynshai sha ki paidbah halor ka jingshah kynnoh. U Bah Jilen haba ai jingkren ha Shillong Press Club u la ong ba kane ka jingkynnoh u Bah Wellborn Bynnud pyrshah ïa u bad ïa ka shnong ha ka 30 tarik u bnai Jylliew ka dei kaba la shu thok bad kaba lamler. Bad kumta u Rangbah Shnong ha ryngkat ki paidbah nongshong shnong ki pynrem jur pyrshah ïa u Bah Wellborn. Shuh shuh u la pynshai ba ka jingdie ïa kane ka jaka ka dei kaba la shim rai ruh na ka shnong ha ka dorbar pyllun. Paidbah baroh kiba peit ïa kane ka YouTube, kane ka news channel, kaba ïadei ba ngin reply ne ngin pynshai halor jong ka jingkynnoh ne ka jingkynthoh da u Wellborn Bynnud ïa ka shnong Umblai. Te mynta hangne nga pynthuh lade, nga dei u Jilen Sohtun, u hadman jong ka shnong Umblai. Te nga don ban pynshai ha kaba dei bad kane ka phang. Te halor jong ka jingkynnoh da u Wellborn Bynnud ïa nga u hadman Umblai ha ka 30 tarik jong une u bnai u ba leit noh uta ba long shi bnai. Te na ka liang jong ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Umblai baroh kawei, ki long da ka jingsngewkhia. Ki la shu ban shu ban ïa nga man ka por, namar nga shu sngap ba ngim lah ba wan ban shai ïa kane ka jingkynnoh. Lada ka jingbun kam hangne hangta ngan don por ba ngan wan ban shai mo. Te hangne por nga wan shai bad ïa ki paidbah baroh ki peit kane. Ha kaba dei bad ka jingkynnoh da u Wellborn Bynnud ïa ka shnong Umblai bad ïa nga hadman Umblai ba la die lilam ïa kata ka jaka ba u kam u hana ka dei ka raid jong ka hima. Te kane ka jingkynnoh ka long kaba lamler bad ka long kaba shu jyllei bad pynrem jur ïa une u Wellborn Bynnud. Kane ka long kaei kaei kaba pynsngewsih khang ïa u paidbah nongshong shnong jong ka shnong Umblai. Namar kane ka jingdie ïa kane ka jaka hangne ïa don lang ki shnong, ki member shnong ïa don lang hangne. Te ngi pynshai, ngi pyntip ha khmat jong ki media. Ka jingdie jong ngi ïa kane ka jaka ka long ka dei ka ri shnong. Ym dei ka jong no jong no, ka kynti jong no jong no. Dei ka dei ka jong ka shnong. Te ka jingdie ïa kane ka jaka ka long halor ka jong ka jingrai dorbar. Ka jingrai dorbar pyllun. Bad ka rai dorbar kaba nyngkong eh ngi la pynbna hapoh shnong hapoh thaw halor ki jingdonkam pisa ka shnong ka thaw, te ngi la pynbna hapoh shnong. Lada don uno uno uba lah ban siew ne ban ai pisa ïa ki jingdonkam ka shnong, te ngin ai ha uta ka shnong. Te nadien shi bnai ym don uwei ruh na ka shnong ba lah ban shim ïa kane ka jaka. Te kumta ka liang jong ka shnong ngi hap ban pynlait u briew ba sah. Ym dei u briew ba na long kum u khlad jait, ym dei u Khasi, u Khara ba dei u trai jylla ba die kane ka jaka. Ka long da ki kyndon ïa ka jaka. Nga pynsngew. Namar balei ïa u Wellborn Bynnud da katu u ong bad u la pynsngew ha khmat ki social media u ong ban dei ban dawa noh ïa kata ka pisa. Ba dei ban phai noh. Phah ïa. Long kaba u phah ïa u trai jaka ba thied noh. Dei kyndon jong ngi na ka shnong, ngi ong ngi die ïa kaba dei hok. Ym shym dei ba ngi die tuh lane ngi die ïa ka jong kiwei. Te ngi die beit ïa la ka jong kaba dei hok jong ka shnong. Te ka jingdie jong ngi ïa kane ka jaka ka long kyndon kumne. Ka jaka khnang ba kine ki trai jaka kiba thied ïa kane ka jaka long ki sngewthuh mo. Ka jingdie ïa kane ka jaka hadien ba ngi la die ym dei ba ngi kyndon shnong ba ngi shong ba shu die lyngngoh mynta hynrei da ka kyndon. Ngi die ïa kane ka jaka ba uno uno ba thied ïa kane ka jaka un hap don kano kano ka jingshna iwei i ïing tang i barit baria ruh. Hadien ba la shna ïa ka ïing ka sem hangto ka shnong kan hap ban teh kum u trai nongshong shnong ba pura ka shnong ba. Te hadien nangta u la hi ba haba ngi la pdiang kum u trai shnong ba pura. Te ngi lah ba ngin pynlong kumta u trai shnong ba pura jong ka shnong U Blai. Bad haba plan kino kino ki jingmyntoi ha u shnong. Te na ka liang jong ngi ka shnong ngin hap don da ki kyndon ban ïateh bad ka shnong. Hynrei ka jingdie na sdang ka jaka shnong tang ba ngi die na ka bynta ka jingdonkam bad u hap kohnguh ruh ïa ka jingpynïaid ka shnong ba un hap wan ïasoh shnong soh thaw to. Te nangta pat un sa long kum u trai shnong ba pura. Te lada u trai jaka u ong ba man ban pan noh ïa kata ka pisa ba thied. Lada ka shnong hi kaba die ïa kane ka jaka ym dei ba ong ba shu die kai ha jaka. Ma ka long la kumba u wan pan kai ka jaka. Hynrei ka shnong sna ba die ka die ma ki jingtreikam jong ka shnong ki long kumta haba ngi ai wai ïa kino kino ki jaka ha shnong ka thaw. Jong ka kum ki asil ne kino kino ki don ha kajuh ka kyndon. Lada wan ban pan ïa ka asil ha shnong ka thaw u ïeh noh. Te ka nga ha kata ka fine kaba masiteng ha fine. Te kane ka jingdie jaka ruh long hi ha kajuh ka kum. Te nga ngeit hi skhem hi ba une u nongthied ïa kane ka jaka sngewthuh ïa kane ka jingpynsngewthuh ka jong ngi, jingpynshai jong ngi. Lada um pat don pisa ba un trei kato ka jaka, lah ban shna tang i ïing barit baria uta. Te khnang ba lah ban long kum uta u trai shnong ba pura jong ka shnong. Shaphang kane ka jingkren jong u Wellborn. U Wellborn u ong hana ba kane ka jingdie ïa kane ka jaka ka raid jong ka hima. Te naei ka mih kata ka raid jong ka hima? Ma ngi dei ngi u khatrep shnong. Te u khatrep shnong uba don hi ïa ka jingsynshar ka khana ha ka raid khatrep shnong, ki don ki ri kynti, ki don ki ri shnong bad ki don ka ri raid. Ka ri kynti kaba don sha Ri Wahbah. Nangta kham sha jrong sha kine ki khlaw kiba ngi die ha une u briew ba ngi die kane ka jaka ka dei ka ri shnong. Nangta kane ka ri phlang pat ka dei ka ri raid. Ka raid ka ri shnong ka dei ka ri phlang ka dei kata. Hynrei ka jingong da u Wellborn Bluh ba ka ri raid u ong ka raid jong ka hima. Dei shaei kata ka raid jong ka hima? Bun sien nga ju ïakren wat hapoh District Council ruh ba i kren ïa kata ka raid jong ka hima, haba ïasai ïa ka District ha khmat jong ka tribunal ruh nga ong sa ïa ka jingthok kaba shisha ïa kata ba ong ba kata ka raid jong ka hima. Bad mano kita ki khlieh nongsynshar shnong na ka raid jong ka khatrep shnong lane na ka dorbar shnong U Blai, kiba la ïasoi, kiba la ïamynjur ïa kata ba ong ban aiti noh ha ka raid Sohra ïa ka raid khatrep shnong. Te ka raid khatrep shnong ngan kham pynshai bha ka raid khatrep shnong kaba ngi don hapdeng jong ka shnong U Blai, ka shnong Mawphu, ka shnong Khliehriat, ki dei kita kiba ngi don ka khatrep shnong. Te ka jingpeit pud sam ka jingsynshar ngi long hi kumjuh hi baroh kine ki shnong. Te ha kaba ïadei bad kane na ka liang jong ngi, ngi peit ngi khmih ngi synshar ngi khana ïa kine ki jaka ki tuka katkum ba la buh kaba seng naduh ki longshuwa ki manshuwa. Namar kane ka raid khatrep shnong kaba la don lypa naduh tang pat don syiem hapoh ka hima Sohra. U don hi u sordar jong ka raid khatrep shnong ha ka por ba ym pat seng ïa ka hima Sohra. Te u don noh u sordar ha u shnong. Kata ba peit uba jngoh hi ïa kata ka raid ha u shnong. Te nadien nangta na ba seng ïa ka raid ha u shnong kumta te na ka liang ha u shnong ruh ngai ban pynïasoh lang hapoh ka Hima Sohra. Te ym dei ba haba ngi leit pynïasoh ïa kata ka raid ha u shnong ha ka Hima Sohra ban leit ai noh ïa kata ka raid ha u shnong ha ka Hima Sohra. Ym dei ba ngi leit ai noh ïa kata. Dei ka raid kan neh beit ha kito ki shnong kum la don kum la seng naduh ki longshuwa ki manshuwa. Dei kata ka kongsan ïa ka point ha kaba dei bad kane ka raid ha u shnong. Em bad ki trai nongkit te ngim pat ïakynduh ne naduh ba ngi die ïa ka jaka. Ngim pat ïakynduh ki trai. Hynrei ki don hi ki jingphone na kito kiba long kum ki dealer no. Ïa hana ba ngim ïoh NOC kata. Hooid kato ka jingkynnoh jingwelbon o. Ngim ai NOC. U dei u ai ka welbon. Hata u dei u syiem u to welbon. Ong ngim ai NOC. Hynrei ngam ithuh ïa welbon. Welbon lei u long tang u nongwan buhai jong ka Hima Sohra, hynrei u dei uba nabar jong ka Hima Sohra. Kata nga sngewsih. Um don hok ruh ba un wan tuklar ïa ki jaka ki puka hapoh jong ka shnong Umlai. Um don hok tang kine da wan tuklar. Wat ka jingkren jong u Wellbon ha ka 30 tarik ruh dei ka Ïaw Wah Sohra. U lum u lang ha ka Ïaw Wah Sohra. U ong pynlong ïa ka meeting jong ki khlieh nongshynshar. Katno ngut ki don ki khlieh nongshynshar ha kato ka sngi. U shu lum khnang ha kato ka sngi ban pynïoh ïa bun briew na ki nongïew ki nonghap. Bad ha kato ka sngi phin ïa peit ha kato ka video ruh um don briew tang uwei ruh uba Nong ba ïa shong ha kata ka jingïalam jong kita ki khlieh nongshynshar. Ym don. Kato la shu pynbun, la shu pynring ïa ki nongïew nonghap kiba don hangto ha surok, kiba don shane shatai. La shu ïaring pynïoh tang ïa ki briew hynrei kato ym don. Bad ka long kaba sngewsih pat ïa ka jingkam jong u bad ki khlieh nongshynshar jong Hima Sohra ngi lum ha kato. Hynrei ym don ba tip uei uta u khlieh nongshynshar ha kato ka sngi. Bad uwei ba um dei uta u khlieh nongshynshar. Ba kumno kane ka jaka. Halor jong kine ki jingïuroh na ka liang jong u Syiem ka Hima Sohra bad kine ki myntri lane kum ki executive member. Te ha kaba ïadei bad kane namar na ka liang jong ngi ngi ïeng beit ha kane ka rim kaba skhem. Kum la buh, kum la seng da ki longshuwa mynshuwa ngin ym kyntang ki. Te halor jong kane ka daw nga kren shai ha khmat jong u paidbah ban pynsngew ïa kane. Ma ka jingdonkam nga da kren shai. Ma ngin ïaleh ïa ka thong haduh ba kut ïa kane ngin ym ailad. U paidbah na shnong jong ka shnong Umlai hi u da thrang hi ban pynleh bsa ïa kiei kiei kiba buh ba seng jong ki longshuwa mynshuwa. Phi tip ba ka shnong Umlai, ka shnong Khatkhynshnong ngi don hi ïa kata ka kñia ka khiam naduh ki por mynshuwa ki por hyndai thai. Bad u pud u sam u jong ngi u long u la neh u la sah. Ngi la da suit, ngi la shu, la da kñia, la da khiam da ki longshuwa mynshuwa. Te ngim lah na ka liang jong ngi ban pynduh ban pynkheiñ hangne por mynta. Kum la sneng, kum la pyni da ki longshuwa mynshuwa. Pat ba nongshong shnong jong ka shnong Umlai ngi sngew khia jur halor jong kane ka jingba don ka jingthmu na kiwei pat kiba ïuroh ïa kine ki jaka. Bad ïa kane ka u Syiem jong ka Hima Sohra u mut ban knieh ïa ka jaka na Umlai. Hooid u mut ban knieh, u kam ri raij ha ki ïa kane ka jaka. Kaba nga i ba na ka liang jong u Wellbon ha katu ka sngi u ong ba ka dumdum kaba ka Dorbar Shnong Umlai ka la die ka dei ka jaka kaba ïakajia bad ka Nongsteng bad u Laitduh. Te na ka liang jong nga nga shu ong kumne ba katu ka jaka u Nongsteng u dei kham shatei sharum, hynrei ka Umlai ka dei shane shaneng. Hynrei nga kyrpad ïa u Bah Wellbon ban peit ïa la jong ka khmat ha katu ka jaka kaba kum ka Umlai ka la die katu ka jaka, phin tip kein mo ha kano ka bynta. Te na ka liang jong nga nga don ban ong ruh ha kane ka por, ngi kum ka shnong Umblai, ka ilaka Umblai, ngi dei ki hapoh jong ka Raid 16 Shnong. Bad ka Raid 16 Shnong kaba ngi tip haduh mynta ba ka dei ka raid kaba ki khot, ka Hima Sohra ka khot ba ki dei ki khun khatduh jong ka hima. Kata ba haduh mynta ruh ba na ka liang jong ki syiem ne na ka liang jong ki myntri ki shu sngap bad kim khmah ban pyntip ba ka Raid 16 Shnong ba katkum ki kot ka dei ka khun khatduh jong ka Hima Sohra. Te ban ïatai ban ïakren halor ka raid jong ka 16 Shnong ka dei kaba jylliew ne kaba jrong haduh katta katta. Ba namar ngi kum ka Raid 16 Shnong ym don ba ai mano mano, hynrei ïa ngi la ai da uta u kpa uba skut uba dang ïa ka Hima Sohra. Te ngi don kum ka jingïathuh ki don arngut shipara. Kawei ka sah sha 12 Shnong bad kawei ka sah sha 16 Shnong. Te haduh mynta ba ki 16 Shnong bad ki 12 Shnong ki la ju tip ba ki dei shipara trai. Ba namar ba ka khun khatduh kaba sah sha kane ka 16 Shnong, Mawphu 16 Shnong Umblai. Te kaba peit ïa kane ka Raid 16 Shnong. Te haba ïa phai bad u, ym ba ngin shu kynthoh ïano ïano ruh, ym ba ngin kyrshan ïano ïano ruh. Hynrei ka jingkren ka jong u Bah Walbon ha katu ka sngi ka long ba ka jingkwah ba ka District Council kan ai ka sanad ïa u syiem. Hynrei na ka liang jong ngi kum ka Dorbar Shnong Umblai, hynrei halor ba ïadei bad u syiem, hynrei ka shong ha ka District Council ban jied ban ai sanad, hynrei ban ong ban ïa mih shakhmat ban ïa pynbor, te ngim sngew ïahap. Ban bishar ka dei hi ka District Council, te ïeh ha ka jingstad jong ka District Council kan ai lano ïa ka sanad ruh na ka liang jong ngi kum ka raid hi. Lada uno uno u syiem jong ka Sohra un wan ha ka bor, un dei hi u syiem jong ka Sohra bad un dei hi u syiem jong ka Raid 16 Shnong, ka Raid 12 Shnong bad kito kiwei pat ki raid kiba don hapoh jong ka Hima Sohra. Ïa ka Dainthlen ruh ba ka dei ka raid jong ka hima. Hynrei ba ngin ïatai sani ïa ka raid jong ka Hima Sohra ka long kaba jrong haduh katta katta. Ba namar ha ka por ba lada ngan ïakren jngai, leh ka jrong than, lada ngin ïakren ïa kata ka raid jong ki 16 Shnong ka jong ngi. Ba namar ba ha ka por ba ïaleh thma u 12 Shnong bad u 16 Shnong, ngi ïaleh na Umtynhiang. Kata ka dei ka thma. Te khyndiat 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 ban pruid dak, hynrei ngin ïa ngam jylliew sha kita ïa ka jrong than. Te bad kawei ruh ka don, ynda ka don ruh kata kaba ong ka Ïew Raw Jyrteh. Phi, ka Ïew Raw Jyrteh. Haduh mynta mynne ka don ka Raw Jyrteh haduh mynta. Te ha kata ka por ba ka jingpynlong ïew kine ki 16 shnong, nga tip ba kata ki jaka baroh naduh na ki Umblai Nongkhie bad ka Mawphu ruh kumjuh ki kiew beit shaduh Jukimblei hapoh jong kane, hajan jong kane ka Umtynhiang. Hynrei mynta pat ha kine ki syiem pat ki ïaleh ban pynduh ïa kata. Hynrei ka long kaei kaei kaba sngewsih, ba ka long kaei kaei kaba sngewphylla, ba ngim tip ba ha u syiem jong no ba la wan ban kam ïa kine ki jrong ban ong ba ka raid ne ka ri kynti ka jong u syiem. Hynrei u syiem Sohra u dei tang u ban synshar ïa, kumba la ong da u secretary, ïa la ban synshar khlieh briew. Hynrei ka bam ka dang ka khrong kano kano ka jingïoh ka jong u kan dei beit tang na Ïew Sohra mynshuwa. Ha ka por bym pat die ne pat nilam ïa kata ka shi Sngi Masi bad kata ka Raid Majai. Hynrei nga i ba u syiem mynta u la ïoh ruh na ka Raid Majai. Te ïa kata ngim don jingkynthoh ei ei namar ka dei ka hok ka jong ki hi ban ïoh, to ym lei lei. Hynrei kaba na ka liang jong ngi kum ka shnong Umblai, hangne ngi wan da kawei ka jingmut ka long ba ngi dap da ka jingsngewsih kaba khraw, ba ngi dap da ka jingkhia mynsiem baroh kum ka shnong, ba ban ong ba ka jaka hangtei haneng hajrong kita ki jaka kumba ong kata kawei sawdong ne ka Dainthlen. Hynrei ym tang ha Dainthlen, hynrei shaduh shaneng shatei ka dang dei hi hapoh jong ka ilaka Umblai bad ka ilaka Mawphu kiba hap hapoh jong ka Raid 16 Shnong. Te ngi ïeng ryntih ïa kata ka jaka. Hynrei mynta pat u ong u Walbon ba ki jaka ki dei ki jaka jong u Syiem Sohra. Hynrei ngi pynrem ïa kata na ka liang jong ngi kum ka shnong, ngim sngewtynnat ba phin ong kumta, ba namar naduh mynno ba ngi kwah ban buh ka jingkylli ruh, naduh mynno ba ka Hima Sohra ka la pynduh pyndam lane ha uno u syiem ha ka snem kaba katno la pynduh pyndam ïa katei ka jaka phlang hangtei ban ong ba ka dei ka jaka syiem, hynrei ba ka Umblai kan dei noh shathie shathem. Te tang kine ki ktien nga don ban kren ha kane ka por ba ngin ïatai kham jylliew shuh shuh ban ïa ka Hima Sohra ïa lane ka Raid Khathynriew Shnong ka long kaba